Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Jisu ba ïeit, ngi ngeit ba me don ha kane ka sakramen, ha kane ka sakramen bakhuid tam katwan. Me don Kynrad ha ka Eucharist bakhuid. Bad kane ka dei ka jingngeit jong ngi kum ki khun Khristan Katholik. Bad ha kane ka khyllipmat Kynrad ngi dem khrup ha khmat jong me. Da kata ka mynsiem ba long Kynrad me don ryngkat bad ngi, me synran barabor ïa ka jingim ka jong ngi. Kynrad ha kane ka parish kaba thymmai jong ka parish Mawñianglah, ngi dem khrup Kynrad ha khmat jong me ïa ki paid ki jong U Blei kiba hap ha kane ka parish. Kumjuh ruh Kynrad ïa ngi iwei pa iwei kiba la wan ban sakhi ïa kane ka jingkyrkhu, ïa kane ka kambah kaba khraw kaba me la ai Kynrad ha kane ka parish kaba thymmai. Ïa ngi ki lyngdoh, ki sister, ki brother, ki nongtrei balang, ki nongkitkam, bad ïa ki paid ki jong U Blei baroh kiba don ha kane ka khyllipmat, bad khamtam ïa ki khun jong kane ka parish. Kynrad ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingkyrkhu ka jong me. Ngi ainguh ïa me Kynrad ïa ka jingdon jong me ryngkat bad ngi, da ka jingsynran ka jong me, bad da ka jingkyrkhu ka jong me Kynrad, ba kane ka sngi ka la long kaba ka long mynta ka sngi, bad ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka la wan urlong Kynrad ha kane ka parish kaba thymmai. Jisu ba ïeit, ngi ainguh ïa me, ngi sngewnguh ïa ka jingdon jong me hapdeng jong ngi. Bad Kynrad kum ki briew kiba don shibun ki jingbakla, ngi pan map na me Kynrad haba sdang jong kane ka nguh ka dem Blei jong ngi biang ha kane ka nohphai sngi. Ngi pan map na me na bynta ki jingduna ki jingbakla kiba ngi leh Kynrad ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ïa ki jingduna ki jingbakla kiba ngi leh da ka jingmut ka jingpyrkhat, da ki ktien bad da ki kam ki jong ngi Kynrad, kaba ngi leh ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ngi pan map na me Kynrad na bynta kine ki jingduna ki jingbakla jong ngi baroh. Bad ngi kyrpad ïa ka bor Blei ka jong me Kynrad ba men synran ïa ngi ba ngin lah ban jop ïa kita ki jingduna jong ka jinglong briew. Bad ngin nang kham jan shuh shuh sha me Kynrad ha ka jingngeit Blei ka jong ngi, ha ka jingmane Blei ka jong ngi, ha ka jingduwai ka jong ngi. Bad ngi kwah ban shem ïa me, ban mad ïa me ko Kynrad. Ka jingpynkhai ïa ki parish Kynrad ka long ka lad ka lynti ban nang pynskhem shuh shuh, ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingngeit jong ki khun jong ka parish. Kynrad synran, bad kyrkhu me Blei Trai Kynrad da ka bor Blei ka jong me. Ba sa shisien ngi sngewnguh Kynrad da ka jingdon jong me ko Kynrad, ha ka Eucharist bakhuid, ha ki sakramen, ha ka jingngeit Blei jong ngi, ka jingduwai jong ngi. Ngi sngewnguh Kynrad ïa ka jingdon jong me bad ka jingïai synran jong me ïa ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Na ka bynta ka jingïeit ka jingsbun, na ka bynta ka jingkyrkhu ka jong me ko Kynrad, kaba me ïai theh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi bad khamtam ha kane ka parish kaba thymmai Kynrad, kaba la ap da bun bun snem ban ïoh ïa kane ka parish. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad ha kane ka khyllipmat. Bad ngin ïa ong lang da kine ki ktien, ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ko Trai Jisu Kynrad, la pynmynta mynne ka step Kynrad. Ha ka Eucharist bakhuid la pynmynta ïa ka jingdon jong me. Bad ha kane ka khyllipmat Kynrad ngi rah ha khmat jong me ïa kane Kynrad, ïa ka jingdon jong me ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Ngi rah ha khmat ka burom kaba khraw ka jong me. Bad ngi ngeit Kynrad ba men nang ïai kyrkhu barabor ïa ngi, men nang synran barabor ïa ngi Kynrad da ka bor Blei ka jong me. Bad men nang ïalam lynti barabor ïa ka jingim jong ngi. Kynrad, na ka bynta kane ka parish kaba dang sdang mynta ka sngi, donkam Kynrad ïa ka bor Blei ka jong me. Kynrad, ha kane ka jaka kin sa ïoh mass man la ka step ko Kynrad. Ki jinglehniam ko Kynrad ki sa nang kham jan shuh shuh sha ki lyngdoh Kynrad, sha ki shnong kiba pher bapher kiba hap ha kane ka parish. Ngi ngeit skhem Kynrad namar ka jingdon jong ki lyngdoh, ka jingdon jong ki riewniam, ka jingdon jong ki nongtrei balang, bad ka jingdon Kynrad jong ka parish kaba thymmai, kan nang ïarap ïa ki khun mynsiem jong ngi ba kin ïeit ïa U Blei, kin ïeit ïa me ko Kynrad. Kin nang ngam jylliew, kin nang sngewthuh ïa la ka jong ka jingngeit. Bad ba ka jingngeit jong ngi Kynrad kan nang kham janai na kawei ka por sha kawei ka por. Kynrad, ngi aiti ïa kane ka parish ha ki kti kiba sbun bad ba ïeit jong me ko Kynrad. Bad ngi kyrpad ba men synran barabor ïa ngi da ka jingïeit Blei ka jong me, da ka jingkyrkhu bad da ka jingïeit jong me. Ngin ong lang, ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi ngeit ha me ko Jisu. Ngi aiti ha me ko Jisu. Ngi aiti ha me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ko Trai Jisu Kynrad, kum ka parish kaba thymmai, ka don shibun kiei kiei ba dang pynbit, ba dang pynbiang. Hooid Kynrad, kane ka parish ka long kaba kyrpang namar ba bun kiei kiei Kynrad la ïoh ban pynkhreh lypa la bun bun snem. Mynta nang lah shuh ban pynjanai ïa kane ka jaka, ïa kane ka parish kaba thymmai Kynrad, nang lah ban pynphuh pynbiang khamtam ïa ka jingim mynsiem jong ki khun mynsiem jong ka parish. Kynrad, nang kyrkhu ma me, nang ai bor me Blei Trai Kynrad. Kyrkhu me Blei Trai Kynrad ïa i Father Sale, i parish priest ba nyngkong jong kane ka parish, ryngkat ki nongtrei balang, ryngkat ki riewniam Kynrad, kiban synran ïa kane ka parish na ka bynta ka jingbha jong ki khun mynsiem jong kane ka parish. Ngin ong lang, ngi aiti ha me ko Jisu. Ngi aiti ha me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ko Trai Jisu Kynrad, kane ka dei ka sngi U Trai jong ka jingisynei jingbrei. Ka dei kaei kaei kaba khraw Kynrad ba ngin ïoh ïa ka jingisynei ka jong me. Namar ha ka jinglong briew jong ngi ki don shibun ki jingduna. Hynrei haba ngi phai barabor sha me Kynrad ha ka jinglong nongpop jong ngi, hapdeng ka jingduna jong ka jinglong briew jong ngi, hapdeng ka jingduna jong ka jinglong Khristan ka jong ngi, Kynrad, ngi don ïa U Blei uba kloi barabor ban ai ïa ka jingmap, uba kloi barabor ban ai ïa ka jingaiei, bad uba kloi barabor ban ai ïa kata ka bor Blei na ka bynta ka jingim briew ka jong ngi. Na ka bynta kane ngin ong lang, ngi shaniah ha me ko Jisu. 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 Ko Trai Jisu Kynrad, ryngkat bad ki paid ki jong U Blei kiba dang khrui ha kane ka ïing parish, ngi duwai Kynrad ba me U Blei men nang synran, men nang kyrkhu, men nang ai bor, men nang ïalam lynti Kynrad na ka bynta jong ngi. Mynta ngin ïeng lang baroh, ngin kyrpad ïa ka choir ban shim ïa kawei ka jingrwai ha ka jingmane sakramen. Shim ka number jingrwai 138. ngin ïeng bad ngin shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 24, dkhot kaba 28 haduh 32. Ki la poi hajan ka shnong kaba ki mut ban leit. Bad u Jisu la leh kum ban leit kham shakhmat. Hynrei ki la pynbor ïa u, ki ong, "To sah bad ngi, namar ka la kem ïongreiñ, bad ka sngi ka la noh." Kumta u la leit rung ryngkat bad ki. Katba u dang shong bam bad ki, u la shim ïa u kpu, u la kyrkhu, u la kdiah, bad u la ai ha ki. Kumta la pynpeit ïa ki khmat jong ki bad ki la ithuh ïa u. U pat u la jah noh na ki. Ki la ïa ong para ma ki, "Hato ka dohnud jong ngi kam shym la rhem haba u la kren ha lynti bad u ba la batai ha ngi ïa ka jingthoh?" Ka Gospel jong U Trai. Noh phai sngi da ka mynsiem kaba sngewkmen haduh katta katta ba ngi ïoh ban ïa don bynta lang ha kane ka parish kaba thymmai, ka parish Mawïonglah jong ngi. Ha kum kane ka sngi ngi ju ong barabor ïa ki parish priest ba thymmai ban shim ïa kane ka bynta na ka bynta ka jingmane sakramen, nangta ruh ban kren ïa ki paid ki jong U Blei. Hynrei Father Sil, ha kine ki sngi i la ong ïa nga, em, phi leh ma phi ïa ka por mynsngi. Nga la ong, em Father, phi leh ma phi namar phi dei u parish priest ba thymmai. I ong, em, nga la trei shuh shapoh parish. Kam dei kaei kaei kaba thymmai ba ki briew kin ïasngew na nga. Bad ka kam jong ka parish kan sa ïaid shaphrang. Bad nga la shim ïa kane ka lad ban pyndep ïa kane ka kamram na ka bynta kane ka jingmane sakramen. Bad kumba ngi la ong, kane ka dei ka jingsngewkmen jong ngi ba kane ka parish kaba thymmai ka la ap bun bun snem. Kumba la kren mynne mynstep ha ka Mass Bakhuid, kumba la pynpaw mynne haba shu pynsdang ïa ka Mass Bakhuid, kane ka parish ka la ap mynta la kumba 21 snem ban ïoh ïa kane ka parish. Ngi da sngewnguh eh haduh katta katta ïa ki missionary kiba trei ha kane ka parish Upper Shillong. Ngi la don ïa ki Father Salesian kiba trei ha kine ki por, ki snem ba mynshuwa, ba dang sdang ïa ka parish. Ki Phadar kiba la trei, ki Lyngdoh kiba la trei, ki parish priest kiba la trei, ki assistant parish priest kiba la trei ha kane ka parish, ki snem ki ïaid, ki por ki ïaid. Ki long ruh ki Lyngdoh Diocesan jong ngi kiba la shimti ïa kane ka parish Upper Shillong. Bad kane ka parish ka la ïaid shaphrang. Bad ngi i ïa ka jingshitrhem jong kane ka parish. Ngi da sngew eh haduh katta katta ïa baroh ki parish priest kiba la trei shitrhem na ka bynta kane ka parish Upper Shillong. Bad ngi da sngew eh haduh katta katta ïa baroh kito kiba la pynkhreh ïa kane ka parish, kiba la don bynta. Lada dei Father Henry, Father Paulus, lane kiwei kiwei ki parish priest kiba la trei ha kane ka parish. Mynta ha kane ka khyllipmat ïa i Father Tobias, iba long parish priest mynta jong ka parish Upper Shillong, iba la trei shitrhem ban pynkhreh na ka bynta kane ka parish. Ngi da sngewkmen haduh katta katta ïa ka jingpynkhreh, ka jingpynrung, bad ïa ka sngi kaba phuh kaba phieng. Ngi la pyrkhat mynne mynstep, nga sngew kumba u slap u la jaw malu mala mynne mynstep. Hynrei ngi peit mynta ka sngi, kano ka phuh ka phieng. Ngi sngewnguh eh ïa U Blei, ïa ka parish Upper Shillong, ïa ka parish council, ïa ki nongtrei balang baroh kiba la shim khia ban pynbit, ban pynbiang, ban pynphuh, ban pynbiang, ban ong mynta, khun phi la rangbah, sdang ma phi mynta ïa ka parish kaba thymmai. Kano ngi da sngewkmen eh ïa kata ka mynsiem jong ka parish Upper Shillong. Ban ong mynta phi la rangbah, ngi la pynkhreh ïa phi kumba 20, 21 snem. Mynta phin ïeng ha la ki jong ki kjat, phin sa ïaid shaphrang ha ka jingim jong ka balang. Ngi sngewkmen ha kane ka jaka, ka ïing Phadar ka la don, ka ïing mane ka la don. Hynrei naduh kato ka por ba shna haduh mynta ka ïing mane ka la rit. Nga tharai donkam ban pynheh ïa kane ka ïing mane parish shen ha kane ka jaka. Ka skul ka la don, ka jaka kaba heh ka don. Ki jingpynkhreh, ki jingpynkhum ki la ïaid shaphrang. Kane ka dei ka parish kaba saw kaba ngi la sdang ban plie ha ka Archdiocese. Bad kumba phi tip, Hynñiew tylli ki parish kiba thymmai kin sa mih ha kane ka Archdiocese. Kane ka dei lyngba ka jingtrei shitom kaba la trei naduh ki por kiba mynshuwa. Ngi la plie, ngi la peit ïa ki file kiba rim. Ngi la ïaid lyngba jong ka Presbyter Council. Ngi la kren lyngba kiba halor jong ki seng riewniam kiba hap ha kito ki parish. Ngi la ïaid lyngba jong ka procedure kaba don hapoh ka balang. Bad mynta ngi la lah ban pynurlong ban plie kawei ka parish hadien kawei ka parish. Bad mynta ka sngi ngi plie ïa kane ka parish Mawñianglah. Bad kaei kaba la pynlong ïa ka diocese bad ïa u bishop ban plie ïa kine ki parish, ka dei ka jingshitrhem jong phi ki paid ki jong U Blei. Lada ngim don ïa ki paid ki jong U Blei kiba shitrhem, kiba don ïa ka mynsiem kaba shitrhem, ngin ym nud ban plie ïa ki parish. Namar ngi tip, khlem ka kti kadiang, khlem ka kti kamon, khlem ka jingtrei shitom jong ki para bangeit, ma ngi ki lyngdoh ngin ym lah ban leh ei ei. Ngi la ïohi ïa ka jingshitrhem ha kylleng kylleng ki jaka ba ki angnud ki briew ïa ki parish. Hooid, ngin sa plie shuh shuh ïa ki parish. Ma ka dei ka jingangnud bad ka jingdonkam jong ki para bangeit. Hynrei kawei kaba la long ka bor na ka bynta ka balang, na ka bynta u Archbishop bad na ka bynta ka diocese, ka dei ka jingshitrhem, ka jingïeit jong phi ïa la ki jong ki lyngdoh, ka jingïeit jong phi ïa la ka jong ka balang, ka jingïeit jong phi ïa la u jong U Blei, kaba long ka bor na ka bynta jong ngi. Kane ka la long ka dei kaei kaei kaba ma ngi ngi ïohi ïa kane ka jingshitrhem jong ki para bangeit ha kylleng kylleng ki jaka. Bad ngi da sngewnguh eh ïa U Blei. Wat haba shuwa ban plie ïa ki parish, ha ka jaka kaba ma ngi ngi la phah ïa ki lyngdoh, bad ong ki lyngdoh ki dei ban leit sah shuwa ha kito ki jaka shuwa ban plie ïa ki parish. Bad ngi la lap ba ha kito ki jaka kiba la shuwa ban plie ïa ki parish, ki para bangeit jong ngi ki la sdang ban leit mass man la ka step. Ngi da kmen ne haduh katta katta ïa kata ka jinglong. Mar shu plie ïa ki parish, ki briew man ka step ki leit sha ka mass bakhuid. Don ki jaka kiba long mass ha ka por 6 baje, don ki jaka kiba long mass ha ka por 6 shiteng. Hynrei ki para bangeit jong ngi, wat ha ki kam kiba bun, ha ka jingkit jong ki kaba man la ka sngi, hynrei ki para bangeit jong ngi ki sdang ban leit mass ha kito ki jaka, ha kito ki parish kiba thymmai. Ngi la sngewkmen haduh katta ban ïohsngew ïa kata ka khubor. Ngi la pyrkhat tip ha kine ki parish kiba thymmai ba kim ju mlien ban ïoh ïa ki mass man la ka step, tip katno ngut kin leit sha ka mass bakhuid. Hynrei ngi shem pynban ba ki para bangeit jong ngi ki beh sha ka mass bakhuid. Ngi da sngewkmen haduh katta ban ïohsngew ïa kata ka khubor. Ha kine ki jaka baroh kiba ngi la plie, ngi la ïoh ïa kane ka khubor ba don ki para bangeit jong ngi ki wan mass man la ka step. Don ki parish kiba ki don ki briew 50 ngut, 80 ngut, 100, 100 tam, kiba ju wan mass man ka step. Kata ka la dei ka jingkmen kaba khraw bha na ka bynta i Archbishop bad na ka bynta jong ngi ka diocese, ban ïohsngew ba kane ka dei ka jingangnud jong ki para bangeit. Bad mynta ka la urlong. Ka parish Mawñianglah ruh kan sa don ïa kajuh ka mynsiem ba ong mynta ngi la ïoh ïa ka parish la jong. Ngi nang trei shitrhem shuh shuh. Ym dei ban don kata ka jingsngew ba ong ani wan ka parish kaba thymmai. Ka jingkit ka sa khia bha. Mynshuwa haba ka parish ka don shapoh Laimer, ngin khuslai aïu? Mynta ba ka don hapoh ka parish hangne hajan, lehse ka jingkit kan sa kham khia. Ha kiba bun bun ki liang kan sa kham khia. Hynrei ki para bangeit jong ngi kin ym shim ha kata ka rukom. Kin sngew ka jingdon jong u lyngdoh hajan, ka jingdon ka parish hadang, ka jingdon jong ki ïing riewniam hajan. Kane kan sa nang pynsem shuh shuh, kan sa nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingngeit Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei ïa kane ka jingïeit ka jong phi ïa la ka jong ka balang, ka jingïeit jong phi ïa ka kam mynsiem, ka jingshitrhem jong ki para bangeit ka jong ngi, ki rangbah, ki longkmie, ki samla, ki khynnah sha ki duwan, ki choir, ki kynhun kiba pher bapher kiba don hapoh ki parish ka jong ngi, ki pyni ïa kane, ki sakhi ïa kane. Ngi sngewnguh ïa U Blei, kane ka dei ka jingai ei ka jong U Blei. Bad katne phi la ud phi la nam, katne phi la duwai ban ïoh ïa kane ka parish kaba thymmai. Bad mynta ka sngi kane ka 7 tarik jong u bnai Ïaïong 2024, ka sa long ka sngi sah jingkynmaw na ka bynta ki paid ki jong U Blei ki jong ngi. Bad ka jingangnud jong ngi ka dei tang kane. Bad haba ngi plie ïa kine ki parish, haba ka diocese, u bishop u plie kine ki parish, ngi la khapbrip ïa ka khmat ban ong mynta ngin ym peit ïa kita ki structure. Wat ïa ka jaka ruh ngi la risk la ka risk. Ban ong em, kaei kaba kongsan ka long, Aggie Lyngdoh kin shah shitom khyndiat haba sdang jong ka parish. Ïa Archbishop la ju ai barabor ïa kane u sngi, ong ha ka por ba plie ïa ka Nongstoiñ Diocese, i bishop ar snem i sah ha skul. Haba i leit na kiwei na ki meeting shisien shapoh Kerala, ki la kyndit ban ong kumno u bishop u sah ha ïing skul. Ki la kyndit. Ong kumno u bishop u sah ha ïing skul. Ha ka rukom pyrkhat lehse sha South namar ba ka balang shatu ka la long advance. Kim lah ban mutdur kumta, kumno u bishop ha ka diocese kaba thymmai un leit sah ha ki ïing skul. Kim lah ban mutdur kata, hynrei kata ka dei ka jingjia, ka dei ka jingjia kaba sha. Bad kane ka la long ka bor na ka bynta jong ngi ban ong ngin sdang la ka sdang. Ki don ki parish kiba ngi la dep plie, ki phadar kim pat don ka jaka sah. Hynrei kaei kaba kongsan ka long ka jingshitrhem jong ki para bangeit. Ka jingong jong ki para bangeit, ngin ïatrei ryngkat bad ki lyngdoh. Ngin kyrshan kaba ngi lah, hooid ngi duk, ym ong ba ngi lah, ngi spah, ngi biang, ngin ai lut naduh shnong ka jingdonkam jong ka parish, em. Hynrei ki para bangeit ki ong ngin kyrshan ïa ka parish kaba thymmai. Ngin kyrshan wat hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh jong ngi, ngin kyrshan. Kane ka la long ka bor na ka bynta jong ngi. Ngi sngewnguh bad nga ngeit skhem ka parish Mawïong lah lei lei ba phi la thrang kane kane. Kane ka parish kan sdang pynmih shuh shuh shibun ki nongtrei balang. Mynta ruh ngi don, ngi la don lypa ïa ki lyngdoh jong ngi kiba dei na kane ka parish ba thymmai. Ngi la don lypa ki sister kiba dei na kane ka parish ba thymmai. Ngi don ïa ki nongtrei balang ki jong ngi. Ngi sngewbha ban ong kane ka long ka bor kaba khlaiñ na ka bynta kane ka parish Mawïong lah. Duwai na ka bynta jong ngi ki lyngdoh. Duwai na ka bynta jong ngi ki lyngdoh. Ki missionary kiba la wan mynshuwa ki la ïeh noh ïa la ki jong ki ïing ki sem. Ba ki la trei shitom na ka bynta ka jingbha ka jingmiat jong ka balang, katno ki shah shitom ha ki jong ki por kiba mynshuwa haba ki wan ha kine ki jaka ki jong ngi. Katno ki shah shitom, katno ki trei na ka bynta ka jingbha jong ngi. Kim ju kynmaw ïa kaei kaei, ki kynmaw beit tik tang ïa U Blei bad ïa ka kam balang. Kata ka dei ka jinglong jong ki missionary. Nga sngewbha ban ong na ka bynta jong ngi ki longdien, ngi dei ban shim ïa kata ka mynsiem ban ong ngin trei shitom. Hooid, ngi don shibun ki jingduna, ngi don shibun ki jingbakla ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Hynrei ngin pyrshang ban ai ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ngin ai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Ngin trei da ka dohnud ka mynsiem jong ngi na bynta ka jingbha jong ka parish. Lyngba ka jingtrei shitom jong phi ki para bangeit, lyngba ka jingshitrhem jong phi ki para bangeit, lyngba ka jingtreilang jong phi ki para bangeit, nga ngeit skhem ba ki parish ka jong ngi kin shah ïaid shaphrang ha kiei kiei baroh. Kumba nga la ong ïa phi, ka mynsiem jong ki missionary ka dei ka mynsiem kaba la aiti lut na dong sha dong na ka bynta ka jingbha jong ka balang, na ka bynta ka jingïeit jong ki ïa U Blei. Kane ka dei ban long ka nuksa ruh na ka bynta jong ngi ha ki parish kiba thymmai, ha ka diocese baroh kawei. Kane ka dei ban long ka bor na ka bynta jong ngi. Hynrei ban ïoh ïa kata, ngi donkam ban shem ïa U Blei. Ngi donkam ban mad ïa U Blei. Ha kane ka por Paskha, ha kane ka Easter octave, ki jingpule ha ka por Mass, ka dei kata ka jingshem jong ki ïa U Blei. Ka jingshem jong ki ïa U Blei naduh ka miet, ka miet Paskha ba ngi pule ïa ka Maria Magdalena kaba la leit shapoh lum jingtep dang step pyrngap. Te ka jingshlur ngim lah ban mutdur ha ka culture jong ki ba ka kynthei kan leit sha lum jingtep marwei dang step pyrngap. Ka la ïohi bad ka la shem ïa U Jisu. U Petrus u la leit, u la shem ïa U Jisu. U Ïoannis u la leit, u la shem ïa U Jisu. Ki apostol ki la shem ïa U Jisu. Mynta ka sngi ngi pule ïa u Thomas. U Thomas u ong ïa ki kyntien. Ki synran ki la ong ïa u, ngi la ïohi ïa u Kynrad. Ngi la ïohi ïa u Kynrad. Ba u la mihpat, u la wan ban paw ha khmat jong ngi. Hynrei u Thomas u ong, em, em. Nga te em, ngan ym ngeit. Lada ngam shym la buh kine ki shympriah kti jong nga ha ki diengmong jong u, ngan ym treh ban ngeit, ong u Thomas. Kane ka dei ruh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ka dei ruh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, ngi dei ban ïoh ïa ka jingïakynduh, ïa ka jingshem jong ngi ïa u Jisu. Ki apostol, ki synran kiba la ïaid na ka kjat na Jerusalem sha Emmaus. Da ka jingsngewsih ki la ïaid ha ka lynti bad u Jisu la ïaid ryngkat bad ki. Bad u la kren ïa ki shaphang ka ktien ka jong U Blei. Bad ha ka jingkdiah kpu ki khmat jong ki ki la plied bad ki la ithuh ïa u Kynrad. Bad ki la ong, hato ha ka por ba u kren ïa ka ktien ka jong U Blei, hato ha ka dohnud jong ngi kam shym don, kam shym la klang? Bad haba ki la ïohi ïa ka dur jong u Jisu ha ka jingkdiah kpu, ki la ngeit ba u Jisu shisha u la mihpat. Kaei kaba ngi kwah ban ïoh lyngba kane ka jingïaid lynti ha ka jingngeit jong ngi, ha kane ka journey of faith jong ngi? Ka dei ka target kaba ma ngi kwah ban shem ïa U Blei. Ym dei ban shu shem kumto, lehse ha ka jingbun. Hooid, kane ka dei ka bynta kaba kongsan ban don shibun. Hynrei ban ïakynduh ïa U Jisu shimet shimet, ka dei ka bynta kaba kongsan. Ka jingshem jong kiwei ki apostol ka dei kaba kongsan ha ka jingim jong ki. Hynrei u Thomas u ong, nga dei ban shem hi da lade, nga dei ban mad hi da lade. Ka jingwan jong ka parish, ka jinglong ka jingngeit Blei ka jong ngi, ka dei kata ba kiwei ki ïoh ïa kata ka jingngeit. Hynrei nga dei ban ïoh ïa ka jingngeit, kane ka personal faith jong nga. Ka jingïadei jong nga bad U Blei kam dei ka jingïadei kaba shu rong khrui ha ka jingbun jong ki paid. Em. Ka jingïadei jong nga ka dei ka jingïadei kaba long personal bha. Kam long lehse kumba ngi leit peit kai football, ngi leit peit kai sports ha kiwei kiwei jaka, ngi ïeng ha ka kynhun kaba bun, ngi ïa la, ngi ïa pyrta, ngi ïa peit, ngi ïa kmen lang. Hynrei ha ka jingngeit Blei ka jong ngi, ha ka jingngeit Blei ka jong ngi, ngi dei ban ïoh ïa kata kumba ong u Thomas, nga dei ban ïohi ka diengmong jong u, nga dei ban ktah ïa ka diengmong jong u. Ka jingïadei jong ngi ha ka jingngeit Blei ka jong ngi, ka jingïadei jong ngi ha ki kam sakramen jong ngi ka long thik kumta. Ngi dei ban shem ïa U Blei da lade. Hooid, ngi don ha ka kynhun kaba bun, ngi don shibun. Hynrei ban ïoh ban mad ïa U Jisu, kato ka personal faith, kato ka jingkynduh ba marwei jong ngi bad U Jisu ka dei ka bynta kaba kongsan bha. Kito ki arngut ki synran kiba la ïaid na Jerusalem sha Emmaus, ki ong hooid ki la ïohsngew ba U Jisu u la mihpat. Ki la ïohsngew ba U Jisu u la mihpat. Ka la don ka jingïathuh ba U Jisu u la mihpat. Hynrei ban shem hi da lade ka dei ka bynta kaba kongsan. Ko paid jong U Blei, khamtam jong ka parish Mawlynglah, kane ka dei kawei. Lada kiwei ki ong ngi la ïohi ïa U Jisu ba la mihpat, ngi la shem ïa U Jisu ba la mihpat, ka dei ruh na ka bynta jong ngi ban ong, hooid U Jisu u la mihpat. Hynrei da lade ngi dei ban ïoh lad ban ktah ïa kita ki diengmong jong U Jisu, ban ïohi da la ki jong ki khmat ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Nangta ban ngeit ban ong une u dei u nongsiewspah, une u dei U Blei na ka bynta jong ngi. Sa shisien ngi ngeit skhem ba kane ka jingangnud jong phi kaba la slem slem ban ïoh ïa ka parish, ka dei ka jingangnud ban nang kham jylliew, ban nang kham janai ïa ka jingngeit Khristan Katholik, ban khlem pep ka jingdon jong kane ka parish ha kane ka jaka ka dei ka lad ka lynti na ka bynta jong ngi ban nang kham jylliew shuh shuh ka jingngeit. Ban don ka jingbun paid ka dei kaba kongsan. Hynrei ban nang pynngam jylliew shuh shuh, ban nang pynjanai shuh shuh ïa ka jingngeit Khristan Katholik ha kane ka parish ka jong ngi, ka dei kaba kongsan bha haduh katta katta. Sa shisien, dei da ka mynsiem sngewnguh jong ngi ïa U Blei, da ka mynsiem sngewnguh jong ngi ïa ki missionary kiba la aiti, ba ka mynsiem jong ka jingaiti jong ki ka dei ban long ruh ka nuksan na ka bynta jong ngi. Ma ngi ki lyngdoh ngi dei ban pyrshang ban trei shitom, ban don ka mynsiem jong ka jingaiti, ka mynsiem missionary. Nangta ma ngi ki paid ki jong U Blei kiba la ïoh ïa ka jingngeit ha la ki jong ki jong ki ïing, ha la ki jong ki jong ki parish, ngi dei ban don ruh kata ka mynsiem ban ïeit ïa U Blei, ban ïeit ïa U Jisu, ban ïeit ïa ki sakramen, ban ïeit ïa la ka jong ka jingngeit, ban pynhikai ïa la ki jong ki khun, ban ong khun, mynta ngi la ïoh ïa ka parish kaba thymmai, ngi nang dei ban pynjanai shuh shuh ïa ka jingim Khristan. Hynrei ban leh ïa kata donkam ha la ki jong ki jong ki ïing ki sem, ha la ki jong ki jong ki ïing ki sem, ngi dei ban pynskhem ïa kane, ngi dei ban rah ïa kane, ngi dei ban pynkhlaiñ ïa kane ban ong khun, ngi la ïoh ïa ka parish kaba thymmai, ym dei tang ban shu sngewkmen ba kane ka jingplie ïa ka parish ka kut noh mynta ka sngi, hynrei ban ïeit ïa U Blei, ban ïeit ïa ki sakramen, ban jan sha U Blei barabor ha ka jingngeit Blei ka jong ngi. Ai ba kane ka parish Mawlynglah kan ïoh shibun ki jingkyrkhu na U Blei lyngba ka jingwan jong kane ka parish, nang mih shibun ki khun ban long lyngdoh. Ngi donkam shibun ki jaka ban plie parish, ngi donkam ïa ki lyngdoh. Duwai ba ngin ïoh shibun ki lyngdoh. Duwai ba ngin ïoh shibun ki sister, ki brother. Duwai ba ngin ïoh ki nongtrei balang kiba shitrhem. Bad ngin ïoh ki paid ki jong U Blei kiba ïeit barabor ïa U Blei. Ha kata ka rukom ki parish ki jong ngi kin nang lah ban ïaid shaphrang, bad ngin ïoh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ngin ïoh ïa ka jingaiei ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Kum la paw ha ki synran ha ka jingkdiah kpu, me paw barabor ïa ngi, me ïakren barabor ïa ngi lyngba ka Eucharist bakhuid, lyngba ki jingmane sakramen, lyngba ki jingduwai jong ngi. Kynrad, nang ktah shuh shuh ïa ngi da ka bor pule ka jong me. To synran Kynrad ïa kane ka pat jingkitmar da ka jingithuh bad da ka jingïeit ka jong me. Ai ba ngin skhem ha ka jingngeit jong ngi ha ka Eucharist bakhuid, ha ka sakramen bakhuid jong ka duwan. Ngin shim mynta ka nombar jingrwai 194. 1, 9, 4, kyrpad ïa u choir ban ïam ïa kane ka jingrwai, ka jingrwai Khublei jong nga, nga ngeit me don hangne. Halor duwan me sah ban ap ïa nga, ban bam ban dih ïa ka met ka snam jong me. Mynsiem bad thngan bad sliang bad mynduk sah. Ngi ngeit ha me ko Jisu. Jisu, ïa me na ka jingkyrkhu baroh kiba nga ai ha ngi. Ngi duwai Kynrad men nang theh ka jingkyrkhu shibun ha kane ka parish kaba thymmai. Nang theh ka jingkyrkhu ka jong me Kynrad ha i Father Sil, ka dei parish priest ba nyngkong ba thymmai jong kane ka parish. Kyrkhu bad ai bor me Blei Trai Kynrad da ka bor Blei ka jong me. Kyrkhu Kynrad ïa ki paid ki jong Blei jong kane ka parish ba thymmai. Kynrad ïa i katekis, ïa ki rangbah balang, ïa ki nongtrei balang, ïa ki paid ki jong Blei Kynrad jong kane ka parish. Ai ba ka jingkyrkhu Blei jong me kan synran barabor ïa ki. Kyrkhu Kynrad ïa ngi iwei pa iwei. Kyrkhu Kynrad ïa ki lyngdoh ïa ki lyngniam jong ngi baroh. Kyrkhu Kynrad ïa kane ka Archdiocese jong ngi. Kyrkhu Kynrad ïa u Archbishop jong ngi. Kyrkhu Kynrad ïa ka Council. Kyrkhu Kynrad ïa ki lyngdoh ki lyngniam, ïa ki nongtrei balang baroh bad ïa kane ka parish kaba thymmai Kynrad. Ai ba ka bor Blei jong me kan synran barabor ïa ngi. Kynrad ngi duwai na ka bynta Kynrad kane ka ri India jong ngi haba ngin sa ïaid na ka bynta ngin sa leit na ka bynta ka general election. Kyrkhu me Blei Trai Kynrad ban ïoh ïa ki nongïalam kiba bha. Ïada me Blei Trai Kynrad ïa ka jingngeit jong ngi. Ïada me Blei Trai Kynrad ïa ka constitution jong ngi. Ïada ko Kynrad ïa ngi ki nongshong shnong jong kane ka ri India jong ngi. Synran kyrkhu bad ai bor Kynrad da ka bor Blei ka jong me. Kyrkhu me Blei Trai Kynrad ïa ki lyngdoh ïa ki lyngniam baroh ha kylleng sawdong ka pyrthei bad khamtam hangne ha ri India jong ngi. Kyrkhu me Blei Trai Kynrad ïa kiba pang kiba shitom kiba shim jynjar kiba shim lynnat. Kyrkhu me Blei Trai Kynrad ïa ki longkpa ki longkmie, ïa ki samla ki heprit baroh. Kyrkhu khamtam ïa ki samla Kynrad kiba la ïaid bakla, kiba kynduh shibun ka jingeh ka jingim jong ki. To synran, to kyrkhu bad to ai bor me Blei Trai Kynrad da ka bor Blei ka jong me. To kyrkhu me Blei Trai Kynrad ha kane ka por kane ka khmat ïa ki jingangnud kiba don ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ai ba ka bor ka jingkyrkhu jong me kan ïai synran barabor ïa ngi. Kynrad ngi dem khrup ha khmat jong me bad ngi wanrah Kynrad ïa ki jingduwai bajer jer kiba don ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. To kyrkhu, to ai bor, to bynta me Blei Trai Kynrad da ka bor Blei ka jong me. jingkyrkhu jong ngi baroh. Da ka jingduwai kaba u Jisu u la hikai ïa ngi, da kaba ngi ong lang, Ko Kpa jong ngi. Ka number jingrwai 179. To ngin ïa duwai. A Blei, da kane ka sakramen baphylla, me la buh hapdeng jong ngi ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ba ngin ïoh barabor ïa ki soh jong ka jingsiewspah. Me uba im bad sa junom la junom. Ha kane ka por ngin dei kaba kyrpang khamtam ïa kane ka parish kaba thymmai. Te ha kane ka por pat la kyrpad kito ba pynïaid ïa ka program sngewbha kin nang ïa wan shakhmat. Bad ïa ki volunteer kin wan shakhmat, sngewbha kin wan. choir, shu ai ïa ki volunteer kin wan shakhmat, kin meh ïa kane ka buit duwan, ban pynïaid ïa ki program kiba dang sah. Sngewbha ki volunteer kin wan kham kloi. Te la kyrpad ki para ki public baroh kin ïa shah namar don program iba lyngkot, te sngewbha ngin ïa shah. Ki sa don ki program ha kane ka jingïaid, kumba dang la burom na ka bynta kane ka parish kaba thymmai. Ngi la kyrpad hangne sngewbha ki pynïaid ki program kin don na shane, ngin ïa pynïaid ki program, kin ïa pynïaid ki. Te la kyrpad i Bah Balmur sngewbha wan shakhmat, i Bah Balmur bad i Bah